Kariu perkat bat kano hikai college ka kong bak himon renja kalong bakat kum kajing sedang gitemen kajing hikai kelong shua kajing kap tersim bat kap snyu akapon mit kam long ke babha hakajing kren hol kani ke pang ka kong bak himon kebahikai ha shilpi college shillong kalong ba kumbalong lem giwe gijai benriu kadon kajing kendia sang ke ai badai ban le bat ke ai bum dai ban le bun sin kamtam hakani kajuk menta bun ki samla ki heb barit bat wat ki balasan rang ba ki perkat bedai tang kajing ngej be hanrei man la kajai ben reu hi aduk ki krik Jerman ki Italian bat ki wei ki don la kajong kajing ngej ke ai ki badai ban le bat ke ai bum dai ban le ka ong ba kajai breu khasiru kadon kajing kendia sang kum ka kap tersim kap snyu ha ka por men mit ka ong ba menta bun lagi kena samla ki am len ban kap tersim kap snyu men mit bat ki ong ba kajing kang ki balasan rang ba kadai kajing ngej be hanrei kata kajing le jongki ka pelong ki ba bun sen ki ba kap tersim kap snyu men mit ki sneu met bat kajing kap tersim men mit ka syong saboi bat unu ba syong saboi bahamet uring terkong kamet namar ba ki snyu bat ki tersim kisan ha ka pol men mit kalaong ba wat kesayan kalaong ba ki tersim bat ki snyu kisan ha ka pol men mit bat ki temen ki ong bombit ban kap tersim hakapol mamit namar ba uta ba kap usyong saboj bat ubasya kap pat yo ekamet koi yo ekamet bakoi bakia berada kap lele hakapol balung ubenai kila ban yo pang bat bun mentak samla ki kap snyo kram ki hap snyo krampat daipol bat ki but ya karong pong klem ko ngu ya kitemen kisan Thế hàng người đi bác chạy bên riu trong nghỉ cũng bảo lóng đâm chui bác chạy bên riu từ khi đó là cái trong cái kinh kinh địa sang bằng yêu cái ấy các bạn ấy đầy bàn lệ và cái ấy các bạn em đầy bàn lệ amar bun sien hi iba kham tam harika chok changi ka bamanta bun na ki khna samla ba ki hebarit wa ki bala san arang baru ki perkhat badai tang kacai ben riu chongi ka bangi bi inkren ha beri ba chingai rei ngi mana kacai ben riu hi kadon na kacai ka ba ka ei ka bangi dei ban le bat ka ei ka bangi dei ban le ngaman si ban ong ban kata saya ki benta ki beri chong ki wei pat nama ndei tang mangi ba ong bangai bi rei ka beri ba chingai mara kacai ben riu ko dan hi la chingai nadu ki Greek ki German ki Italian i ba umta ter tingir kum kacai ben riu ngidon laga chong ka chingkin dia sang ba ka khantom e ka beri ba ka khat tersim menta bon na ki khana samla ki amlian ba ong ban khat tersim ba khap snyo men mir ki da ong lu ha ba khang ki bala san la rang ba ma ki bala khan men ba kari ta ka chingai bi ndai ka ta ka chingle chong ki ka plong ki ba bun sin tu ba khap snyo ba khat tersim mit ki ba ki ngin pe na ka liang chong kamet ka pha chong ki snyo met ki Muhammad bat nalor kataru ki ju ong bala da phi khatar simen me ki men ki ong ma chong sabui da kata sabui aba unu bri wa chong sabui bon sien Muhammad pi uring terkhong kamet ka kata chwe u namar ba ki tersim bat ki snyo kisan men me pi phini ba la da phi khatar sim menta la khat snyo menta ha step ba bobot phin chem ba ki tersim kila nang churong kapan iba kisan men me rei nakalang science ni sung thu ba ka science ka ong ba ki tersim ba ki snyo jungi kisan men me pa nakalang temen ki ong bombet ban khat snyo ba khat tersim men me te lo rangi kham tau nong khat tersim men me u chong saboi pa nakalang tu ki ba khat snyo men me pa ki myo ya ka ko kya ka bet ka biang ki ong ba la da charang khat le ha tu ka miet ka ba ki khat tersim de ka miet ka ba dang lung benai la ne ka pot bangen u benai kila ban yo pang hi kila ban yo pang kila ban menta phi i babun ma ne khna samla ke bang samla ru pa de ka por ban ong ma hat snyo pa de ka por ban ong ban selen snyo la da ha la da selen ba kan thedi shin rang na ma ki spek be ya ka ne ka ki buat ya ka jing long chong ka chuk ka ba menta khlum da par khat ya ta ka jing sneng ba ka ta ka jing kentu la ne ka ta ka jing kendia sang ka ba ki tit na ki long shwa man shwa ri ki buat tang ya ka e ka ba de ka rong phong si sngi khlum da buat ba khlum da ko ngo ya ka e ka ba la sneng da ki ten ki san te tang ka de ka don ban ong ka ba de ba ka khat snyo ba ka khat ka si